Tonga aingu yo blay hagini gupor bangala biang ban wanra ya fi ya kektien ke jong blay kaba don kam nganget lada fidei ki bas ngap ya gini ke jing hikai na du basdang fiyo jing to shibun haga jing dei bat gani ka jing hikai ke bangala ai kerteng ka Jingkynshew ka bala Buhrieh ngala krenika kumba arpat bat menta gesngingan poi shega pat ke balai bat ngada kerpat yu fi baro khat ki bayu asngau ya gani ke jing hikai bakat bagashong kabo arafi nga kwa fin snap ne jingmat shong shimi go por go jong fi ban pale jingmat na mara da fi snap ban shong baha ban de puli go bible la da fi dala ia ka ban pet na ga ktien go jong play la ga deni em ka ega bang kren kata kan ya rap pi pinio jingshai but hagini go por habanga mut ban kren biang igini ngan repeat biang kendiat ia ga tu ko bang la kren haga pat ka ba ar bat ngakwa mentagi sengi bangan repeat biang naman ngaklempat la ban pendep ia ketu ketien ka banga kren halor jong kini ka nongrim ka banga ai kerteng ka Jingkynshew bala Buhrieh Henry halor jong ketu ka heading ka banga la kren ka banga ai kerteng managini ka part 2 sepang ka Jingkynshew jong ka ketien ka jong play ngalapan ifi na ka ketien ka jong try bau debit uang ga sam ka besispa khat kendai na ka khat ka besispa nrupu ar bau ang ngala shat kemen hakiktian ke jame kum uta ubasham ia ke jinglute ngala kreni ke niktian ba ladangi ngi poi she kata ka nongrim ladanga bat mapingi poi she kata ka jinglang mensim haka bangin shat kemen hakiktian ke jong play habangi puli habangi lap yaka habangi snap yaka habakalong ka Jingkynshew yingi bangi de shameka bakalong ka spa kabakumba kibriyo kibele atma ki shame ge jinglute kumtaru ngiru ngin shame ge ktien ge jong play bat ngin lum ye ka bat ngin de kamen ye ka larangi poi shi kata ge jinglaw mensim nganut benong ke bor jingdom kanum la ke jinglaw mensim to fi kan im play un kur khu fi bat ngalapen ina ge ktien ge jong play yo job ngalapen iu Ezekiel ngalapen iu Joshua ngalapen iru wat na kitab sam ke nang ko beningkong bat le nang ko beningkong khot beningkong do balai ngalapen iu kitab sam khal nang ko khat khandai do khot benyo do khat we ngalapuli fiu Ezekiel shwai ke bun lang prophet che jat dari Israel ke Bible ko play pen hiar de kot clean beneng baruang yu pendap bam ye ke sintur ha ke sintur ke jame pendap ye ke kpo ke jame barabo bam ke ktien ke jong play ke bam ke tiang kum ke ngap on ke Bible baru play song yu Ezekiel yang join let kren che ke jat dari Israel kata ke de nongrim ha ke de sngi yang apa de pi babangi mut ye ka ban long ke jingir khushi ke brio na ke ktien ke jong play mangi shwan ko ngi de ben shame ke Jingkynshew jong ke ktien ke jong play ka bala Buhrieh na mala da ngingim shame ka ba ke tiang la da ngingim shame ka ba ke bang la da ngingim shame ka ba ke de ke spa ka bala Buhrieh kanum long ke jing tiang kanum long ke jing bang kanum long ke spa ye ki weiru ki besngap ye ke ktien ke jong play lamba jingi na ke ta daw ha ke ni ke pon ke kwangan pen i biang ni pi ha ke ni ke klemat ngala ong pai fingan peteng biang ni ke jing hikai ke bangala kren ba i shapang ke Jingkynshew jong ke ktien ke jong play kendiat nganget pinom tait na man ngakwa ngan complete ege ege bang sngot na ni ke ktien ke jong play fi ide pi puli ni ke lenong fi lap no Matthias ke lenong ke besau bau Jesus shwai ke bau mi shege ni ke perthai bau long ke mau bau un yat bau un pen pau ye ke jong ke jing shikri ke jong ko bau play lo bo yu pi puli na ke Bible ke lenong ke besau na do khat ke beningkong pi puli do khat ke khat we fi lap ba la ra la ni la yalam no yu udo min sim khoi shege riklau but bawun charging in sampu sing sampu met balian bawla tengan usaitan ulawan ni gaban pen shayu but ngakwak ngan pen ifi ga ne ba nda ba usaitan wan uyale yo jisu ber bagadan ko jingi khonna ga batei ken mau ga ne ga ba ya ken ga ba u ka ba udana po ga ne ga jingi le ba usaitan kam dei e ka ba udana po ga ne ga natural realm la ne ga ta ga pertei ga ba pau re yo jisu urung shega balong spiritual realm la ne shega ta ga jing ka ta ga pertei ga ba jaman sim hanta kadan ke jingi khon ha bau duai ha bau rung se ke jing sha jingen dan
teng ki brio kim sngot ho ki ta ki perkhat bo jisu ya usaitan nang tade ya ne jerusalem to lechi to listo kani ki de ga ba kin jamin sem bar kani ki jingi kran ki de ga ba kin jamin sem bar hang ne la pim pule bahana ni ne tin ki jong play kani ki de ga bo usaitan wan ude ba kin jamin sem kan ma usaitan ude spirit being ude ba kin jamin sem bar hagani ki por wan show jisu de ba kin jamin sem but nga kwa ngan ong in fia gani ki por ba pin sngot ho gani ki tien bahaba usaitan wan ban kran ni gktien ka ba wan ra ni gktien ka jong play baru jisu job yu udah gktien ka jong play ka ai ka ba ngamut man wan ra nang ni gadai ba hagi ni gismi ni persang ye ka ban le persha e ka jing le jong setan ni persang ye ka ban le persha e ka bor jingdom da ka bor jong ka jingla jingi da ka jingla jong ki kum ki pastor ne kum ki mau kum pi don ka niam ne ka balang jono tang ni perkhat ba ka ta ka de ka jing job ye bangin job ye ka bor jong ka jingdom hare wali sngot ho bakla u jisu khlam job wat da jinglang blai jong habau yang baru setan pilapin mudur kita bau setan unut man wan hau dan jisu kabangayo iba wat ke jing khot ke jong jisu ka khlam u setan khlam ting mo setan do khlam akor unum tiang bandrung ajan jong kibriu ki be em ke jing em ke bebek ke khot ne ma ke jing bai ke jing khot kampat la ya ka ban be yo setan na ke jing em jong ki ba wat u jisu ru setan wan ajan jong ndai ka ba u jisu job ba try jing jisu job yo setan pi yo I kadai be ba udan ni ke ktien ke job lai kita kadai ke bang kwa ngan ong fi nadu ba shwa ba unmi u jisu ula de don ni ke ktien ke job lai udai ba don ni ke ktien ke job lai ke jing udai try jing ke ktien udai mu ktien ke jing ba de na ke kadau jisu udai ke ktien ba de na ke kadau jisu ha ba ula chinang shrom ngani tu pi ndan manut ke jing ke jong na ma udan ke ktien ke job lai na kwa e fi ke ni ke pa pin so to ha ga Jingkynshew ha ga bible Philippines so to bahai ke ktien ke jong play ba pin pulele le ki gospel about jisu ukraine ki gospel khambon siani u jisu abu ukraine be ke ktien ke jong play but ke ktien ke jong play ke about jisu ukraine kadai ke bang kwa ngan ong fi ke ni ke por ka ba don kam kata bangin so to ba shabar na ke ktien ke jong play da fi shakri u play kam dan meaning ngayo I brio ki shakri u play legend sang pershangi ke ban kren ya ke em so to so thau don ki bakren ki riu khrau don ki bakren chapa shim ye ki way pat but ya like na ke ktien ke jong play ngakwa ngan ong pi ka kam don ngala de kren tangi gini mat mentag singen chipen bi gini la pin puli ye ke gospel ke jong Matthias ke nong ke khat lai ngani ya kam stand na ba ngakwa ngan poise ke wepet ke benta man ke singi hagini ke jingi kai de pin puli ne ke gospel ke jong Matthias ke nong ke khat lai la pin puli do khat ke benin ko jisu kren ke parshi jong nong bet kani nga sa ong ki brio ba kani ke parshi haga jingi dai ba ke jing shikri play ke la long complete haga jingi dai hi ba ke jing shikri play la ban ong no la dangi pentri kam tangi kani ke nong ke khat lai ka ba jisu kren nga la ban ong ke jing shikri play la ni ke jingi kai ke la long complete Henry ngi be ye ke ngi kren ye ke ngi le ye ke ngi wat ye ke ngi klem shonga ke center jong ni ke nong ke khat lai Fimi yang ni ngala krenteng si ni ki south ligi jing sang ki bo jisu upen ye thoang ne ka benin kong ka ni jing sang ka ba yo sngo ki tin ke jong play ke bam sngo tho fi dai hang ta fin lap men ta ba ki brio ki krem so tho ke Jingkynshew ka bala Buhrieh hang ne jisu Ukraine ke farshi jong nong bet wan ra do nong bet bar wan ra do sambai wan ra ke link kha Ukraine ki sim Ukraine spang ki Jingkynshew Ukraine spang ki jing Ukraine people ne bar khat bila ba ki ne bar khat ki long ki ba ngi kendo menta ngi kendo menta ka ba tu no ke ktien ke jong play ru ka don si sha menta fin lap ke ne pertai bengi menta ka dai ka ba ka tu lot ke ktien ke jong play filap agi ni sngi ne ja ke lockdown filap yo I ke brio ki ba boni ki ba nda ki kendo jing nda ki kendo ke jing tien ka tu ke ktien ke jong play ke ba ki yo sngo ka ba ki le jing sang na do dang kha do man temen bar kha yo ke ktien ke jong play ke do no ba ga ja no na ma balai ka ktien ke jong play ko u ta u ba bet ke jaka mau long tau ba yo snow ye ktien ke jong play ber bom snow tho
ngala dep kren ne kene le singa chupin kin ma fi kin diat baga nama banga ya apreng jong ni jingi kai ka wei na ki banga she snu tanat e ka de ni le nang ka bakhat lai habau jisu open shai ni ka farshi jong no bet na du khat bakhat pra du khat ba arfu lai filap ba jisu uda la hadu kataban pen wandur ye ni ka farshi she jing em ko jingi bat la da fi pen shang nong rem ban pen le jing mot ban pusan ban meditate bahaya ni filap ye la di hang no biduna hang no bibiang namar hang ni filap ka baning kong e ka dei ki priu ki basngap ki tin ki jong play ni ki puli ka kim su tu sta Malagi ni gising ngayon ibo bon ba ki priu ki phone siya nga ki bangay kendo ki bang na puli bible ngam su tu su tao dan ki priu ki puli ki tin ki jong play position siya noro let jing sang do unong krendo su thoi unong snap room su thoi baraba pim su tho usai tanu wan rong no ba ka ka dei ki e palat agi ni gising na ka daw nga khwang an ong fi ni ki por ba ka e ka bang idan ka jingkit kre ka dei ban hikai ki priu ki tin ki jong play khnang ba ki tin ki jong play kanam kan ria na ka do no jong aba jong fi ka ba ar ka bo jisu ukraina ne ukraina jabang usumbai uba la bet haro lenti Devi puli ini ketian ke kerana sumba babet lunti udah ubah habau yo snow ubah dana lor ki jakamau bar habau mo yo snow ke ketian bar pudiang kemene ru daga bakemen ane na ba dan thiet alade lesela da puli bahaya gene uji sura de kerana Bagi ki jinglang men siam jingi men tabar khat ngi klem rung ji kitien ge job lay ngi klem don tiet ag kitien ge job lay ngi klem rung lut usamba yang ne de kitien ge job lay bat ngi klem shong kitien ge job lay ngi klem ngam je leo kitien ge job lay finu i ki priugi yang ha ki we pe ki priugi yang ha ki jingi sang ki yang ha ki jing sngau bun sin le ngi shakri u blay ngi yang ba ge jing sngau ngi klem yang le ge jing ag kitien ge job lay but people in new Jingkynshew you ge parshi jong no bet u batai ba don sumba ha perang Jingkynshew re haba yo snow tin ke jong play ulang kom logi jingku slide per thai bar ke jing shukor jong spagi ke chap ke tin bar gam sei so hadu men ta ka ja ri ke jingi bar khat lang ibrio venio i ke be shikri play ke no nda ba ka spai kadang yo jaka ka do no nda ba ke jinglang per thai hi ke yo jaka ka ke jet dot bar khat ke jinglang men sem bar ke tin ke jong play kam sei so ke jingem ka ba bot ke re wong utaw ba yo snow tin ke jong play bat uba de snow tu ika usai so shibon uneu ha ga kendo ba na kwanga nang fi ga ni ga por pidipin so to ba bo jisu kurane ni ga parshi na aingu yo play palat na ma banga so to i ga ni ba play nga po jong ni ki south leki soil la ni ga jaka ka de ga donut jingi ka de ga jinglang man sim jingi ka tin ga jong play ga ha ba ka ba kum ga no ga donut but pila de hippie tip man da ga sngi hang no fi don but ka ba kum no ga jinglang man sim jong fi ieder pipule ki stiski kolo saigl nang belai ke khat ke bekhat riu le sing an si patai ke ni kendiat na mga yo i gani ru ke de bo so pol tho i ke tin ke job lay de pipule stiski kolo saigl nang ka belai ke khat ke bekhat riu wa so pol u ong i ni ke tin nang an sim ya ke khat ke bekhat riu hadu ke khat ke ba khat nyo nang ni pule wa ong ni ai ba ke tin ke jo ukres kan shonker haya po jo fi ha ke jing start baro Daka ba hikai, daka ba yasneng paralo hagi sam. Daka barwai ba daga jinkin ut bagin jas mensim daka barwai daga jing ai ai hagi do not jong fi show play. Ti ya ka ai baro ka ba fi le la haga ktina ni ga jing le ya baro aga kitangu jisu uba utra daka ba aingu yo play kupa da u. Fi da fi puli ga ni ga ktin wang ai ba ga ktin ka jong u jisu grace. Kan shonker hai hapo jong fi mde ba kan shonker diat kan sai. Hare ba kan shonker hai. Balai uang kan shonker hai happy hakaching start baro. Ngan ongom ni fingait ne fimgai ba ubriu uba don ya ka ktien ke jong play. Uba snot ho ya ki nongrem jong ka ktien ke jong play. Uba buram ba uba iet ya ka ktien ke jong play. Fin lap ba wat la da da don e ga jingnang jing start pertei. Henry un kam start un kam champang bani ki briu ki banang start. Kata ka bangayo i. Kita kadai ke bangayo iba ke jing champang jong ke brio. Ka shong ha ke jing start jong ke ktien ke jong play. Ba u brio u badan ke ktien ke jong play ker haya ke jing em. Udan jing start u tip kum no ban jubab, i ke jing e jong ke jing em. U tip kum no ye ke ban rap na mi ki way. Udan ke jing sngot ho ba ka bible ke dai ka answer mo ke dai ke jubab ye ke bobon ke brio. But people in nang ne ke ktien ke jong play ha ba ka bible ko ang ne what you police stat e ka wang ai ba ka ktien jong kuris kan shong kra ya po jong pi balai wa ngom ne
hag jing start bar namar nda fidan ni gtin ge jong blay kumtu higan pelong start fi finom shapen be jaw saitan finom shai kai bakla ha gibril finom im gibril ge be ge ni ge perthai haba fidan ni gtin ge jong blay ka ba bot nang ta ga dai wang ne da ka ba hikai ba ge be sneng paralog ha gisam kabamat adin bapidon kerhai ke tin ke jauh play pila ia kaban keren ban hikai ban senang ban peni ia ke jing jing ki wei nama balai kan bet kan wan ra ke jing ke khu haba pi solve ke problem jing brio halor jong ke nong rem jong ke tin ke jauh play ngayo ia ke ni ke sngi bagi brio ke kendu jing andai ki nong yalam ki let ki senang de ke tin brio ki keren de ke rukom keren pertai ia ke problem kala jur pelat ini ke sngi la da pim tip ke tin ke jauh play kum no pin senang hagan ko rukom pin hikai hagan ugur kompin kan tui gibriu lada pim tip e gaktir ge job play but sakawai de wang ne haki jing ruai ba jing kan ot bagan jamin sim da khabar ruai da jing ai ge do no job fi show play kani gaktir ge kren japang kata ge jing lada fi don ge gaktir ge job play wale ruai shabar na gaktir ge job play wale mani u play shabar na gaktir ge job play pi hagi ne ge sni ni pi ne am ba gibriu ki kan ria nang ne fi wat hadu aka perthai sendan menta de check bai ge jing ruai ke bapi pule hai ke bapi ruai de check bai ke lirik support jonki tang ki snot nat palat ke sur tang ki snot nat palat ke rukom tem tang ke snot nat palat ke tu ke jing ruai bat nang ta da ngi ruai ngi la shurwai ke tan ma bangi snot nat ndai nda bapi yet bai ki rukom tho lani ki lyrics ki badana po ki kintien jing ruai ki ba hai ke tu ke jing ruai kim dan jing dai ba ke tin ke jong play kam ye dai ke kum ke nong rem jong ke tin ke jong truai but dai na ke dau fin lap ba hagani wa support wang ai ba ke tin ke jong kris kan chong krai hapo jong pi hagajing start baro balai wang da ke jing ba pin lap ban ruai da ke jingkin ur bagan jaman sim da ke ruai da ke jing ai ke da no tapi ke bumur ba ke jing ruai jong pi ai kan no kum ke tin ke jong play ba ke no ke ba priang un khamat jong play hoi ngamyo sibun ke por man keren sa ikini ki enrenga ai ngu palat yo blay ngani ke por ma la da fidan ki tin ke jong play si sen ngala ong fi ngala keren ten ngani ru te singan shi thu ipi kin dian bala da pin pulene ke gospel ke jong uyanis nagalenang ka ba ar baro fi tip ngani ba jisu pen ke lawanye ke pikin mau shuabun pen ke lawanye ke ong gitu ki sekuri pendap gitu ki kra de ke hadu ban shlai bat ndala penda buang tong gitu go le ra sya tai ge jing khawai kan jaga kamba fi ngala krenteng gini na takada num shong sa anta lada ukra jong ge jing im jong fi udap da ge ek ba kin japar thai fi no i lada fi tong kan mi ba kin japar thai lada ukra jong fi udap da ga ba pimla sha i gi wei ukra jong fi udap da ge jing bitar ukra jong fi udap da ge jing bom i da ge jing bom yama Finio i kabami na pi kan dai bet ke jing mong ke jing thut ke jing sarong ke jing wit ke jing pat ke jing pra hendre la da ukra jong ke jing im jong fi udap shisha de ke tin ke jong play hadu ban dap ban shlai Finio i ka batong nang takan dai bet ke miracle kaban pelat i brio na ke jing le ran na ke jaburam she ke buram kani ke yeng jing tho shong kurim kala dai man poi she ke jing jaburam hendre namar bakidon ki kra ki badap de ke Fitip ko ke Bible ke keren chapang ke tin ke jong play. Lesi pun pring jong fi vila Dios ngau ngala hikai. U Petrus ruang ka ke de ke tin ke jong play. U Paul ang di ki absas ka ke de ke tin ke jong play. Banen te kada de puli ke Bible fin lap ba ha ke kitab Genesis no maning kong filap ba ke Bible kong ha ke khat ke maning kong ba ke baar filap ba ke Bible kong men sim jong try u ki alor ki kamon iu bu ki alor ki kamon bu ki alor tu go ke duriau re ka ke theo ye ke tin ke jong play barabar fin lap ba u men sim jong play pen long ya ke ka bangingi kren habangi kren kat kum na gaktin ke jong play na ka daw nga yang nang ne bangan hikaya pi ne balada ka dono jong fi la ka jing im jong fi kalong ka kra ka batli
lada ka GM jong fi kam dan ka ktien ka jong play lada ka ktien ka jong play ka klem shonker haya po jong fi ngan ong bet fi lada tong ru kan mi ka kamba lada tong ru kan mi pen banda ka eke ba jaburam shushu hare aingo you play bo jiso bule ini ka kamba ka ban ning kong tam ka jing shikri ka jong ule ekai ka ban pen kala wani ko balai namar ka habadon kam wan ka kan kelawan habadon kam jingkia ka kan kelakia habadon jing pat ya pra ka kan penmi ya ka jing ya bet ka jing ya yeso ladap habadon jing bom ye ladap pitong nang ni no kra jong ka jong ka ting ka jong play ka kan pen la ya ka jing ye kata kata ka jing long teng nga kwa nga nang pingi ni kwa ya ka ban le na ka betau tra ni kwa pelat bangin long ki priu ki ba la ban long ka jing ka khushi ki bobon hai khambo ni bon ba ki priu ki ba duai ki da wat ki khmat tra ban duai ki da ki ba krau palat ka jing duai ki da ki ba don kam ka jing sha jing ki ba don kam dre la da fi klem don ka tin ka job play la da fi yat light na ka tin ka job play nga not ban ong play tre setiap ban priang ki jing duai shaba na ka tin ka job play na ka ta daw nga yang nang ni nga kran ni pi nga da kentu hot gam dai ka sok ingin dre nga kwa bangan ong fi tongin develop ngin pen million ni ni manong try a play jang ana do meta gisni ai ba ka tin ka jamekan shankar hai hapo jangi hage jing start baro bana do meta gisni kan lo ka jing men toy ya ka jing em ko jofi ai kan dap kini gi kra jofi kin dap da ka ka beslei krang ba haba pitong kan lo ka kamba kan lo ka miracle shiki we pa ki brio na twai meta gisni bo play un kta e fi da kini ka jing hikai fi ngan pen i fi biang sa shi sin singa ba ngas ngotho ba kini ki jing hikai ki don kam e kini gisni bon ni shuyat kum to ga jing shikri klem da wat klem da tip ya ga ni ga jing show ga ba khra ga bo ble lo bo ga jing em ga jing na ga ta daw pinyo i ga jing shikri ble ga leno e ga jing shikri ble bar ko ga po shi ga jaka ga ba e but min ta ga sngi nga kwa ngan pini fi kin dial snga ba na ga ni tin ga jong ble ngi ni peteng biang ngan wanra ya ga ni ga Jingkynshew ga bala Buhrieh shu na mar nga don shibon ban pini fi na ga ni ga tin ga jong try fi ha ga ni ga parshi ha ga lenang ka ba khat lai ngan puli ga wai ga parshi ga bu jisu Ukraine ni ga ni hadien jong ga parshi jong nong bet Ukraine ni ga parshi shibang gi nyut Ukraine ni ga parshi ga jong sumbai to so Ukraine shibang ga parshi ga jong tial Ukraine ni ki wai pa gi parshi Ukraine shibang ka ha ga khat ga ba sau fu sau ngas ngot na ba Ukraine ni ga ni ga subject ga ba Ukraine mga Ukraine shibang ga parshi jong ka Jingkynshew ka bala Buhrieh de hanta papin sngot ho bau jisu abo wan jeni ga perthei ukwa yanga ba de fi ban hikai ya ga Jingkynshew ka bala Buhrieh ngaro nga hikai fi men daga sni pet wan ra daga ni ga farshi ya ga Jingkynshew ka bala Buhrieh u ang kumne hagalanang ka ba khatlai Matthias ka de khat ka ba sau wang pat ka hima ki beneng kalong kum ka Jingkynshew ya ka bala Buhrieh hagalinka ya ka ba ubriu ula sham bat ula Buhrieh tina ka ba kemen ula letno bat ula dino ik ebro kat baudan bat uthiet ya ka tagalinka filafin muddur bau jisu Ukraine gane Ukraine ka daga jing hikai ka ba laban ong no ka ba jilio ka ba kraw ka ba long simple ka ba jilio ka juko por ka ba suk bangin sngot ho bat ka ba e bangin pentri ka meka nama balay uong kumni nganda pensyai bahaya fina mga syai khams ngotanan banganum syukran step mga kwa bapinda syai nama dona pring jong fi ngatip pidang sedang pimla ban sngot holod ladang keren kham step ngan keren kham suki fi habau jisu uong kahima kibneng kalangkum ka Jingkynshew ka bala Buhrieh agalinka habau uong kahima kibneng kamot katay ka beneng syajrong wali sngot ho bakalay kita dan apa yang cuci bawang ke hima ke beneng, yo fi ong kare ke beneng ke boleh syong kata kamdai. Habo ong ke hima ke beneng kalau kum ke Jingkynshew ke bala Buhrieh, Ukraine syapang ke jing shekri blai ke bagan zaman sem. Kaba kumno ke function agano guru kom ke tray kam ke ne ke jing shekri blai ke besisha ngan bu de ke ketian. Kene ke jing shekri blai ke besisha ke ke bapi wan ra ye ke hima ke jo blai hagni ke kendau. Ban dominate ye gene kandau ye gene pertai daki nongrim jong ke tien ke jong play daki nongrim jong ke hima ke jong play
But haba wanra ya ki nongrem jong hima ko jong blay upen I ba ka hima ko jong blay hagani ko pertai galong kalong kum ka Jingkynshew ya ka bala Buhrieh aga lingka ya ka ba Buhrieh ka ba mut ba ki Buhrieh ki dan ki Buhrieh ki ba haba ki Shem ya ka daga Jingkynshew penang jong ka lingka ki Buhrieh ngasngot nat ba ka ta ba ki Buhrieh fikani ka ktien ka ba ang ya ka ba Buhrieh u Shem ba Buhrieh ka haba ang Buhrieh ne ka mot ba Buhrieh sa andre gani ka ktien ne ka ba haba u Shem ma penang ka lingka ya ka Jingkynshew fi hangta fin sngoto ba haba jisu Ukraine ka Jingkynshew ba Buhrieh ka lingka ba Buhrieh u Shem ka ba mot ka long ha gani ka kom hapudeng jong ka we ka lingka ka ba he Shem ang tayo kau yu ba Shem ang ta uli Shem po jong ka lingka hapo andau ti ulap kadan penman ka kinja ksiar ka ba don hangta po but nda haba ndan matip ka ni lingka kinamot ba ka lingka ka ba yalong pat ba le si Henry hapo jong ni lingka Shem penman ba kadan ka treasure ka spa hang tu apo ka bomot kadan ka kinja ksiar ka ba kodor uniu ba Shem ka ule akum no Buhrieh ka utap yang lagi kendau le se bat Buhrieh ka balai kenang ba naman ka tu gare ba kwa ba ki wei kin lap ba yo lap ki Buhrieh ki ba shu ni kin luti lot e to pat ne te dau Buhrieh ka e be kum to ule shano ule wat ya yo try jong ni ga jaka bat ule wat yo try jong ni ga jaka ka Bible ka ukumen la le no dia no ia ki e barakat bodan ngakwa i ta ba pinda yo ba amal lagasni ngan pen isu ai gani ka ba haba ula Shem Buhrieh ka kani ka ba Buhrieh kam dei ba kwa ban Buhrieh ba ulang self centered la ne ba ulang perkhat bitang la di em kani ka dei ka ba ulap ba ki ba bon ki Buhrieh ki klem lap ya gani ka Jingkynshew ki bi rep hang ni men shua ki klem lap bi ni ke Jingkynshew ulap ma ban na ulap ule kom no ken kor ke tu ke Jingkynshew rep shu itu ke lengkan re tap no ke kendau ke tu ke Jingkynshew ule kom no haba ang Buhrieh ke mat da ken kor ka fi akini ki sngingi klem ken kor ke ta ke Jingkynshew ke bi yo fi klem ken kor ke ni ke Jingpenem ke bi lap fi klem ken kor ke tin ke job lege bi yo Piklem ken kor ba piklem Buhrieh pi shu bu bar shu bret shu surak shu isha ma sha bar sha ya kan nugo ba piklem ken kor pim do Buhrieh pim ya idan ki Buhrieh ki ba ken kor ke kali ke begidan Bakim shu to shu surak kim to shu bar ndakim dan makana ka semla ni ka parking ke biang na yeng ru pin lap ya ni ka wei bi ki le ka wei kitap de ka cover ka biang nama bele ki ken kor Fikir kani ke jing Buhrieh ni ke ken ba ki ada ki sumar nama balai kitip bagade ke ba koridor but dai na ke ta da nda haba Buhrieh ka ka ba mon utap hai ka ule akum no ule show try jing ni ke lingka upan thiet ka but nda upan thiet ka people ni ke Bible ke tin ke jong play kong nda haba upan thiet ni ke lingka udilot bar khat kat ka ba udan udilot kamu ayu ni kaba amu delat kaba mut ba ndah ba shame ke tu Jingkynshew ken kor shu e kaba udan ke Jingkynshew bat kamiren kat shu ke tu kaba udan bat ketai ke spa kaba ulap aga lingka na ke ta da u delat bar khat ba unla ban tiet ke tu lingka bro ka wai sendan fi ke ta ke ke bang kwa ngan ong fi kaba jisu Ukraine bang aban ma pingi dei ka ban ken kor da ka bangi haba ong delat ka bamot ba ngan ong ifia ni ka por ka mot bangi ngim ken kor shu ngim kam dei shu ka spa da ka wepat pitip ki Buhrieh ki ba shakri blai ki ba poi adu angta dan ki Buhrieh ki ba la Shem yo try ki la ma ki Jingpenem ki la Shem ki Jingshisha ki la snot ho nrai ki dang ken kor ka buram Buhrieh ki dang ki Buhrieh ki ba la Shem ki Jingpenem re ki dang ken kor ki dang ken kor ka buram perthei Kirang ken kori ki jingsno ba perthei kirang ken kori ki buram jong niam kirang ken kori ki bubun pimpat nang ban kongo lot la ne ban dilot bar khai ba ong di ka bat ken dolot bar khai ki to ko bidan tang ba pin yo e ka tai ke Jingkynshew ko bala Buhrieh
Fidei na kita down na keren ni kitin ke job play nga ngamla ngan pinkut ikan amar nga hagajing puli Bible jonga ngalap bagata ka de bedon kam tama gajing em tang kindiat ki brio hagari gajingi ki besnot ho e ne Jingkynshew ga bala Buhrieh. But day na kita daw ni siya yaad kum to ngi klam da snow to ba ya ga jing ko jing ngi klam da ken ko ari kita ka bangilap na yo idan ki priyo ki bangi shikri lang na to basdang ki bangam yo I ki bagindan siya to ka ba teng pin da snap itin ki job like him dan por teng pin ang alis nga pet ini ki tin ki job like ang kumta na iba kim dan interest teng him dan interest ki to him dan interest ki to ngi kham dan interest ban ni ki bam long ka treasure ngi shim ban man ni ki tabu ki long ka spa ban ni ki ke ga kodor ga kin jaman sim the day ne ga daw kwa ba hakini ga por fin pele jimot bangan teng biang ni ga jingi kai sa gumba katu kan minute bat nga da nget ba ni kan minto ai ga jing ga jopi snap angan pen fi ga ni ga Jingkynshew ka bala Buhrieh nga nget pela snow thu khandiat ngala batai ga ni balai phim de lo diki e paro haba ang de lo kamot no e gitu ki ma wat penlap me chu ga jingbun kampalat jofi teng dan gi bri ki bakala bun kampalat palat nda fila bun kam palat wala ong nga iya ji kitin ko job lai ka main jong pi kam la concentrate ka jing mo ji berkhat jong pi kam dan shu ang to teng kam long shu nga kwa fin nang ban divide hot nga snow sun ai dan ki bri ki bun kam shisha ki badan ki offices ki bun nang ta ki bat ki kam pa ki label ki pair fi don ki responsibility le ki jingkit clear but teng pi apan berkhat itu ke kam bro she step bro she sni bro she man long tension bet ye to do ba ka ktin di jong play kam yo Jingkynshew kade ke bo sultan ni gisni yele ngimla kiar nang tan rei nga kwa ba pin yo I ne ba kat balahi nga kwa ba pin puli pin jingman khnang ba kanam spoil ge spa ga ba pidon ga jingem nang ta de nga yo I dan ki pre try business ki dan ki khna ki students men ta gi be puli dan pre ki dan online na ta dan pre ki ba late ki ba puli ba teng adu bam I don por shu ki dan pat ki ba don yen ki ba don por ro ki ba shule to mtre la met bon ba ka mobile la met bon ba ka tv la met bon ba ki brio nga kwang anong fi wat la dangi la shakriyo blame rei la dangi klem ken ko ri ni ga Jingkynshew go bala Buhrieh nga ni thu pi ni nung poi she ro ga jing shakri play ta hagini ga pon ngan pen fi sakwe ga nong rim halor ga ni ga Jingkynshew ka ba la Buhrieh ka ba ngala kren ni ga Jingkynshew jong ga tin ga jong play but mentan kendiat ngala pen fi ga ni ga parshi jong ga Jingkynshew go bala Buhrieh but ngan pen ga Jingkynshew mentan ga singi ga ba ong u absolute por kini ga besnot na palat na ga tin ga jong play ngala banong ga jing puli Bible jong ngan puli ye ga ni ga shiti ga ba ar ki korin kala nang ga basau ga khat ga ba nyau ter snapa ga ong gumne Henry ngidon kani ga Jingkynshew haki kieu kendau baga jing kraut tam kata ga bor kan long na blay but nangi ngakwa finda yo bahai kata ga khan snap angan puli bang sisian wow Henry ni don kani ka Jingkynshew haki kieu kendau nakata ka daw ko point jong aka bangan kren men tag sngi ga Jingkynshew ngan bukum ni ngala kren ga Jingkynshew ga ktin ga joblen remen tangan peni ya ga Jingkynshew hagini ki kieu kendau kamot haba ong ki kieu kendau ka kren yang ai fi compare pide bo babri utamro pide kieu kendau compare la pide bo sniu pri utamro pide kieu kendau compare la ki pri ki buram tam ni pi ni perthairo khmat jom play pide kendau compare la pi ja buram tamro pilong reumadan ro pide hi ki kieu kendau na kata daw tongino mi sorong ni tongino mi poro tangin shimela de bangi de ba kodor khmat jong play namar haga jing shi shangi de tanga kendau ko bam dan jingmat and they play la shimingi ki kieu kendau but I ngo you play ula pen emengi but ndau ula pen emengi hapo jong kini ki kieu kendau ula tap ya gane ga treasure ya gane ga spa ka Jingkynshew ka bala Buhrieh u Buhrieh ka hakini ki kieu kendau nga habang nga kran ni gani nga kwa ba kakan pen ki ya ga jing jong fi men ga sngi ba pinom shukit sa ya gitu ga Jingkynshew hapo jong gitu ki kra ngayo I ga brio ga bisat bu pisa gi kra ve
Ngacha yo I kena ki hayeng sam bagi bu ki kon bagi bu pisa kam tu ki penlang hapo ikra iba shu plat kendiat itu I mo itu tleu ban shu tap pisang to tamba mla sai ngacha yo I kata nga khwa nga dong fi la dangan pin inu sana itu pin yo jimita wala da I long simple rai kadan ga meaning ga krau fi ni long tikum tu ikra ibang itiet na udhar ni itiet itu idore bagat no tarai spoten ka ne no ni tu ikra kan mau ngim dan dor ngan itu fi ni de bam dan I eru em kum tu krabe lu khoit be tum dan I lapen pe hendiat but hang to malai sgi git happy sa she tinka artinka she poten ka le se bu khamru spout have san po she spa da mo she jar san spout have how to kra but utukra bro kitep ba utukra ude bom don don rei ude ba ko la buri bhai u la bu bhai u balai nama ba hapo ang to la tap daga spash bon but nga kwanga dong fi ga ni ga por the snapa wali ken ba pilong important palat ga ni gisni ngayo idon gi brio na la shakri ba ayu play no play la penan kam no play la kan tiwi ki klet no ay la de bi gi kra ki klan no ila de bi ki kiu kendau nga khwa ni ko pa pinlong awe pinlong ngan ongom ni bapin paise ga jing tip brio bayo kara ka to ga jing perkhat e pi ong pa pidei uba khamdan buram na ki we ubam long shu ban le akum no ro na ta de pi da wat buram ba pi da kwa ba baro ki ni pendam lot begini buram lot fi wari klat de ka ta kan mau pim dan e we fidei tang ukran re ga jing per ga long bala da pidei ukra hapo la thap da ni ga jing show Fitip ladangan keren dengan ini jerong ba. Desengan peteng biang ikan itu ladangan belak pendap mentah kesini. Itu ikra ibala bu daga pisang tu apa idan sidap. But baro apa yang kita bau tu kra umde badan kam rei tang bau dan kam mentah nama udan gitu ke Jingkynshew tu apa. Ngakwa kana ngi fi gini kesini. Ndala khat ki priu ngasya yo I mo ki badang sedang katuan ni senam syukri. Daki beri kena wat dah apa kila beri lo sedang penan kam oh kita sengo bang bahaya kata berkadai ruban sengo komen rewalik kelet ngani thui fiki khot de finga se ong pi wat yang mdei setiap pi tenat yang ala ni bangadon ai kaba ngalak ban aje pin rei barok dei bo bleu tap ke Jingkynshew apo jong ke jingim ke jingi ban tongin maintain leningin ri kata ke jing sengo tho banala de ngim dan ai piang ni wang ni wang ba ke jing crowd tam e ka bor kan long now blei bat am nangi dakendit ben riu kata ke bayo ke jing serong kawan bayo ke jing sengo la kawan pi ong klem manga mla ban le ai ngan ong film dan kata tang jisu bala banong kupta klem manga film la le ai kan mau klem ma piru la namaru bleu dan shibun ki kra gi bo tap de Jingkynshew baru kwa ya pi men da snia ma pi snap ini ke ktien ba pin kan mau bahai ni ke ktien ba u absol pol kuren kan ni ke wei ni ke khot ki bang sai snot tanal but u ong ni don kan ni ke Jingkynshew ha ki kiu kan dau fi tu ikrai bala bu to ngani tu pi badak pisan to po ngani tu fi tip kanan ko por ndala kut snem ba lesi utu babu pisa ukwa ban sei Fitip ban sei gitu ko pisa na itu ikra pimla ban sei na itu itlio pindale kumno ro insyu hab las tabi tab kutia kataro la finang in mi spia jisuka jinka insyu mi herika kot kanam mi but ngan ong ifia gani ko por shibun ba ngi longkom kita ki kra ki pangidan bitang itu itlio ibangi pediang tang bangim dan ban mi shabar ngayo idan ki boleh jeseng syupiang baik ketien coba siwa jengi kai baik deki pon snam syuk sungut syu lumlut barok ketien ke coba syu lumlut supadu wai syu ketien ke coba syu lumlut syu tap bai tu ikrai la da pada kepisa re namut ban kenru pada in mi sabar naga taga dahu ngakwa ngan pen i fi gini gadur ne bawa so polo pen i ne ya ka jing jingi bangilong ke Jingkynshew angilong ki kra ki bo bleu tap daga Jingkynshew ndala ken ro mi ngani thoi fe pe yang ne usong ne haki ai baro la penjen jar sat ingi mchim la pen si pai ingi la tap bayong ingi re amado bandekut la be ben ingi mchim la ino no ingi la pen kelon kram ingi re mchim la pen jot no ingi bali kuran ni kata
Ini krawi ublay ula shimin ukraw ula penem ula step de spa ang to po ukwa ban say ke to spa bay tu ikra in long jinger khu ke brio mde bi lum ke to spa bi lum ke to pisa bi in long jinger khu yela di mlale ju le yang mem to yi ngani ero ya re ublay ukwa bay tu ikra in long jinger khu ka por ke bedan kam baka tu ke yeng da dan kam bisa ke kwa ban say ni tu ikra baka la pelang aslam ngani tu pidi nak tak tahu so pol so keren ni ni ba wang ni don ke Jingkynshew ki kiu kan daw ke jing kraw tam e ke tak bor kan no play om na ngi usong haki ek e bro la penjen jar sat ngi ke no la pentelun ni tu ikra apa ke jing la pentelun ni tu ikra apa ke jing jar la pentelun men le yu ban mi pisan nang tu no po re kasi tom bat nga kwa nga nong fit tang tang fi kan do jing de pe ba ba yo ke jing ka bi kan do kam dai bi kan do na no ka dai ba fi don Jingkynshew po jong pi bidan ke spa bidan ke ek ke kraw po jong kin rei la kwa play ban sei la pim tre sei bi nguat bet ji priang sa am ju tre klei ban ne ta da play un kan ro e fi play un ya lam pe ke jing un pe ne kan do e pi ang to ban le yu ban mi itu pisan no po fitem nam ka ba nga kwa nga nong fi ke di ke por u play un la ban sei lo de ke Jingkynshew no po jong pi tang ka we fitem nam ka we ka lat ban sei ke pisan no po ukra ga dei penpat itu kra semua kata ketian kabala man say ke pisa ke penpat itu kra nama lada penpat itu tu kra pila pen say relate nang tam dan nanti nak kata kata fi gini ke jing e ke bawa supaya itu ang ni ke dai bo play ko ban pen lewet ke jing em jing dei nda ba play ula pen lewet yang ni ke jing sham ke bobon bat nda ula pen pralo de ke jing long do ba ke jing sngo breu baro de hangtai ni krai ipai ban de ipai nang tu kasami ke jingkar ko kata de ke jayanga ke jaya baro ke jay ke ya jayu Moses ke jayu Joshua ke jayu Joseph ke jayu Abraham ke jayu Jesus ru ke jagum tai hado bo nda yap hado ban pen pat yu kra ngani tu fi usa long no pen usa mi pa na ke jingta hado ban pen pat yo abso Paul ado bana pen pralo de gijing ya den tiga jao bar kha gijing sarong jing gijing long niam ga sop na jrong re blay la de ong le pa Ananias hakala nang ko bekndai kam apostle uniu long kiu kra u bekerpang wong ta he is a chosen vessel ude kunja kiu u bekerpang yo bangala tap de Jingkynshew bo unra ya gijing penim jang asigi gentle but un sha shi bon gijing e uda ong ta blay ho Ananias yo abso Paul pi kata de bang kwa ngan ong fi le singin si pet biang ngi ngi jingi kai ngan se repeat biang ka si si namar ngas ngo ba kadon hang ni ka bang kwa ngan wan ra fi bat ngakwa man te gisngi bangan ong biang ngi fi kin mau ngi dan ga Jingkynshew jong ka tien ga job play bat ka ba ar ga Jingkynshew hagi kiu kan daw wali nyo ben la di u blay la tap api ye ga Jingkynshew ka bam dan meno pro pala ban yo i tang play yo i ma pi tip ala di pidon ke Jingkynshew naga daga daw na kwa ba pin sing to ba ke Jingkynshew kom de ke jopi wo ju sarong ke ta aso polo ang ba ke jing kral tam e ke ta ga bor kan long no play la ni kan de ke jong play kan long ke jongi naga daga daw nga tuwai mi daga singi ba ke jingkran kan ker khui fi la ban ya chi khamal an shakri play ban yeni i ke kamba ke jong play ke jing em jong fi ko play shi bor ma fi singa but yai singa ni ke jing kai ngan tuwai no ni ku try ni ke por playing yang nang ni kerteng ke jong chisu ngai ngo ime play ba me pen la inga bangan hikai ke ni ke jing shisha ngai try play men ke sngi ba ni ke jing hikai ke banga ai kan kelalong ko pa ke jing shai ba manga bat mangi baro play nginom buri ko try ke jing em jing try ko we ke bangi don ban le ke dai ai ko pa bangin say ke ta ke Jingkynshew but penlong ko pa ngi bangin la ban long ke jingker khu shiki wai namangi don ke Jingkynshew hagi ni ki kiu kan daw try ngi tu ai play ai ngi ke jing shai hagi bo bon yarap begin snot ho ngi ke nong rem but ngi de kamilen ti ba meni o buram na ngi ke jing hikai try ngi ai lot shame ke buram hagi ke teng ke dong jisu na nas ngi tu ai amen amen to blame ko khu fi ko blai shi